Kublai pi baro ki prabangi bi ki pramansim ki bokodor bat ki lok ki jor ki baju ngautenat ban pej ban ngap ban syashkor ya kane ka program go jongi ka Good News TV bat ya ki jingslok ki bangi yo na ko wei ga sngi shako ga sngi na ko ga tayo shako ga tayo bat kane ka tayo le se ka sngi ka ba ngi shong that ka sngi ka ba utrai u mo la ai ka pangi ni sngi ha bangi yo ban mane ban yero ban pan brome ka teng ka ko ki jong u ha shwa bangin le chi ki jing shakriya ba shwa bangin le shaka jing mane blai ki jongi leng ba jong ka por ba shwa bangin IT ya ka met ya ka mensim ya ka jingim ka jungi sya ka jing syakriya utrai lengba jong ka por ngin ya sya askor katu kan itli ki benta na ka tin ka bkhoi ka jong blai ka ba blai ukwa ban kren ban pasiau yangi ha ka bede kham kar pang e bat ka ni ka sngi bat ka ni ka bat ka benta ha ka bangala bu kum ka mat jong ka jing slok lengba jong ka por nga ai kerteng ya ka wat mane yanga ong utrai la pensyong nong rem na ka kitab ka jong Isaya ka lenong ka ban ningkong ka dekhot kabakat lai wat mani yanga ong utrai Isaya kalenong ka ningkong kadikot kabalai para bengi biye bagi para mensim gi bakodor kani kumangala ong kani ka sngi shang thai kani ka sngi mani belai mo kani ka khtin ka bakhoi ka jong belai ngap ka ong kumne Isaya kalenong ka ningkong kadikot kabakat lai wat walam shu ki jingai bathala ka jingu bi thang kalong ka ba ijli hanga unai thamai bat ka sabaton ka ba khot jingeseng ngamla sha ka jingbam hok bat ka sngi bat ka jingeseng ka ba kentang ngap sa sisin ngan pen pule ya kani ka dekhot na ka khtin ka bukui ka jong blai wat walam shu ki jingai bathala ka jingubi ka long ka ba ijli hanga unai thamai bat ka sabaton ka ba khot jingeseng ngamla sha ka jingbam hok bat ka jingeseng ba kentang para bangi bi bagi para mensim ko do kani ka jing kajing hukum lesi kajing lesi laban ong ki kentin ki bautra ula keren lesi de kajing bitar ya ki khun Israel menbagi la don lesi ya kajing syakri ka balalong ijli hakmat jong blai hadu baula ong lesi hadu baula ong ya ki syakri ki jong u bat ya ki khun Israel leng bajong ke ko ban ong wat wan mani shu yanga wat mani shu yanga ong trai namar balai namar ba lesi ki eki baro kila long ki bathala bat ki ba ijli tu blem kur khuyingi leng baju ki de khot ki manglio ban pen pulia leng baju ki por nrai ki eki mangang khwa ban ong leng baju ki de khot ka long ba yangi iwe pe iwe prabangi bi pat ki pramesim ki kodor daga ba burong wat syakriyo trai tang namar bagade ka sngi shuti wat syakriyo trai namar ba ngamdon jinglek ai menta ka sngi la khang school khang college khang yo ka han ngamdon jinglek ngan lek nyo shi jingeseng wat syakriyo trai namar ba kadai ka duty yang abang lek jeseng ong adai kristante ngan hap lek jing jeseng lani wat syakriyo trai namar kadai ka formality kadai ka rukum im ka jonga ba sandi kadai ka ban lek jing jeseng utrai wong wat syakri yang lani wat mani yang lada piwan da kata ka rukum lada pimot ban wan syaka mit ka bakentang ka jonga lada pimot ban wan syaka duan syaka jaka ka bang don ya ka jing kerku na bata jong pi wat wan da gini gidau kata kadika daw ka paningkong wat syakriyo try namar ba kadika cuti lani da bangamdon jinglej namar ba kadika duty le se bangan lej jingseng bangalong kristan lani bangalong ubanget lani ba kadika formality yang abangan lej jingseng wat syakriyo try la da pidon da kata jingmon ba ba syong haying para bangi bi bagi pramansim bi kodor ngaong man le se da ka baburom ya kani bat ngangit skemba ngin syakriyo try da ka mensim bat ka basisha ka benta ka baar wat syakriyo try namar ba ngadon ke juti jurong khongdong lani ngadon ka riam ka ba kham remdor ka ba kham itnat bangan lek ban peni syagite pat ki wei ki paralok ki parajor ki jonga ki bangi juye yo ban ya peni hante hayeng mani wat yara wat syakri yo tra wang wat wan syakri yang namar ba pidon juti khongdong bujrong lani ba pidon ki tu ki riam ki be itnat lani ki riam ki ba pen shobi ki wei wat wan hakbat jonga lani piwan da kata ba pinong bangangan lek ban shu ya kani ka kut lani ka juti lani ka riam ka bangangan don hakamet ka jonga lani ka kali ka bangangan don ban nya ban wan ban bu haplau yang mani lani hang tu hakmat yang mani surok ladang wan ban shu ya kata utrawang wat wan syakri yang wat wan mani yang para bengi bagi para mensim ki bakodor kabalai wat syakri yo try namar ngalek ran man syong yeng dan pernah jenging yang ngin lech no syjing seng namar lek ran man syong yeng kumnu tu kristan usyong hayeng wo ka siu bleu tei pet ula ka sajjan ka sajnep lek ran man sajjan sajnep ka siu try ngasu lek ran ti ban sajjan man sajnep ngalek ran man syong hayeng namar balai bakiwi lek jeseng syu ngar ngan lek jing seng trawang wat wan para bengi bi het bagi pramansim ki bakodor syong hayeng wat wan mani yang tak ada kebentar ke balai
Wat syakri yang ong try. Namar bayok ngat, namar bangating yo du lum jing tiap. Nak bepurom. Bun pring jungi hidi gisi ki mamta kham tam haji balang ke belakang sor. Ola khapnya ulum jing tiap. Ladang ngamlet jing seng ki beri kemiu iya ngabang let jeseng tangkat lungan syaweng. O ngan du ruat ya kelum jing tiap. Ngakuslai ya ketika dia keni kedok kaban seput. Utrai wo belana padang kuslai ya ketuk kedok kaban put. Wat syakri yang lada pidang wan ba piti yo du lo jing tiap. Yo du service hakejing pelong andala piladon baklat nak jing kesem ke jopi. Lada piti kata utrai wo wat wan syakri yang namar ba piti yo du lum jing tiap. Ngidon hagi ni gisngi kiba mentara ke baburom kiba wan syakijing syakri dag beti yakini ki Shushu ong utrai wat syakri. Mo wat syakri yang ong utrai. Namar kalong kajaka bangampat jupoi. Dan penjungi ngilik ciki jeseng ki bakerpang hantam jeseng he ong ngilik ki sinat, ngilik ki jeseng crusade, ngilik ki jeseng mau gitu ki jeseng revival conference, ngilik kinu ki jeseng ki pelong ciki jaka ki compare. Te ngampat jupoi pi kata kajaka, te kan ni sinat mentah tingan dalet no. Oh kini ke assembly mentangan lek no namar kata kajaka kebakumno kadan chano kusno lada utrai wa pidang lek kata kajungmot wan syakri yang dah kebukum kata kajungmot banwan pej jaka lani banwan sondor hak tu kajaka wan long turis kaban syakri yang para bengi biye bagi para mensim ki bakodor wat syakri yang bapin poi syaka jaka mani banong bagade ke turis spot wat syakri yang utrai sekawai pat ke bentah kalong ba wat syakri yang ong try namar ngide ki khun jo ke balang ke babun pat oh ngide ke balang ke barius pa oh ngide ke balang hapok sor ngipen pau ya ke jinglong pat ya ke jingbon pat ke jongi namar ngisngok khan te oh ke balang jongi te ke babun brio pi oh ke balang ke jongi te pinyan nyo tang ke jingai ngo la shu ban nyo wat syakri yang ong try lar piwan ke bukum kata ke jingbon ban peni ya ke jingbon pat ke jong pi ban peni ya ke jing sarong ke jong pi ya ke jing rius pa ke balang ke jong pi ya ke jing rius pa juga ke hon ke jong pi lani ya ke tu ke jing nang bang tin ke jong pi usyak utrai wat syakri yang para bengit biye bagi para mensim ki bakodor syirkai bah kini gisni bamta kum dongin syakri utrai sakau hipat ke bentah wat syakri utrai bapa imei pa lani badan menu bapa yang bangade ban lek jingeseng la syubu do uding sempat lani la syubu da ke jing berngam ke mame lek jingeseng mentah wat syakri yang ong trai lada dang chupa imei la pai pa wat syakri yang lada dang don befu sipi ban wan syakri kau jaka ke bekentang ke bangang don pat wan syakri yang syirkai para bangit bi para mensim ki bakodor wat syakri yang ong trai ka jing syirkai para bangit bi abang nyimla ban ai jing syakri utrai ka bang nyimla ban ai jing ai ngu utrai kalong ka jing syirkai bat ka jing dat beniat la utrai pan jing ken nangi ayu mela le asla ju pertai hatu ka jing ai ngu mela ai yang namar ngalet ban ai ngu de kini te kirkom ki utrai be sendon mdei tang ba umhun udah ijli ong ka khting ka bkhoi ke jong blei kai wat wan lam shu ye ki jing ai bathala ki jing iu bi thang kalong ka jing ijli hanga mdei tang ba ka sulong ka bam lerkam lani khlem ai jing iu bi ba ai te henry ka de iu tung kada euli ong tim jong trai para bangit biye baki para mensim ki bakodor kumno pat ngin syakri yo trai haba utrai ubu ye gitu ki kendon te wat syakri yang abak nga lek da kata ka jing pen issue ko jong wat syakri bangal lek da kani da kata tu kitong yo snouter gitu ki pon yo trai ngam ko ba pinon syakri kumto kumno pat ngin syakri yo trai sengap kini ki bo trai kwa na ngabat na pi kam tam ha kani ka sngi ka badai ka sngi bangin lek ki jing syakri haba ngi pet ye kani ka khubor ngi pet da ka mensim baro bat ngin pen le ru kumba kani ka khtin ka bkhoi ki jong blei ka ong syakri yo trai namar ka dei yang aban lek pen phai sheu ye ki jing kerku ki jong u compare la khia ki jingkit la ni la da khia ki ni ki belang ki bangade ban li ai shau tei ka temple shau lum hang te ha temple mo ban kit ye ki ni ding thang ban kit ye ki ni ki sharak mo la ban sitom ha ka jingkit ki jong ban kiu shau te ulum ban ai ye ki ni ki jingknya yu bi thang le si ngalek ban syakri hoi ha pedeng jong ka jing ngasku thu siput ki jing ki jing le ki jing khanglan ngam sngo kwa ban kiu shau te ulum hang rei nga kwa pat ban le ai ya ka ni namar ka de ka kamram ka jonga ban le ban berat ha kamat jong trai ya ka ni ka jing knya ka bi ubi ban nong trai sim pedang ya ka ni ka jing ubi ka bang thang hoi ka long ka bakhia ka long ka bang la sot na ka sem ka jonga ka we na pedeng jong kita ki chipau tuli ki blang ka bam la khu ki jing ka jonga trai ngawan ra namar ka de ka jong me kambit yang abangan ba mi ka kambit yang abangan
ra ka siyo ndai ngawan ra shami namar ka diga jong me try ngatan ngas ngau thu ngam don por ndai try ban luan ra ke ni ngam la ban pha denu ngahap ban tan hi namar ka diga jing ai ngu ka jong asabe ngakit bat ding ngakit bat syarak ngakit nadong sedong ban syakriyo try para bengibi bagi para mensim ko dor ngakiyo yau ni ulung ngajau mat ngajau sep ngasitom kamlong ka besok ban kiyo try ndai ndang la poi hang te ngayo e ka jing jathan namar ko to ka belang nga bangangatan ko to ka jingkit ka bakya ngahiar nang tay na lum ngahiar na ka jing jathan ngahiar na ka jing sok man si bahal ngandap kut kani ka sngi men met ngong try nga ai ngu eme bangalayo ban pendep igi jing syakri gi baper ngalagas ngut sting ka men si nglawan berat lut hame igi jing khuslai igi jing pang igi jing shitom yakini gi jing snow si baro ka jong ka bethe igi jing e igi jing le ngalayo ban berat lut kamat jong me try mata ka sngi ngazngo snow sting hadu kata hoi ngas ngthu ngaduna ngalawan ai shame ka jing ai ngu ngas ngthu ka sem ka jong ala dunai we ri try khandai dang don nang ta ka ba ar syakri yo try namar ka men sim ka tiet haba kabaji ka jong try katihet ayeng mani syakri yo try namar ba marsinios ngo ka kabaji tleng kabaji jong ka do nu ka jong akani ka do nu ka jong ar ka ti tleng oh tu try la ap yang ahang tai ayeng mani oh ngatrang man syakri yo ngatrang dik ban syakri yo oh galatihet ka do nu syakri yo try namar ka do nu ka trang dik tang bandon hasenda jong ban raya ro ban dem ban duai ban syam ban laut rai uba iye lada filala ban syakri kumta lada fis ngau thu ban da filal le chau trai da kata ka jingmut ma trai ngawan ra iki jing ai ngu ke jonga trai ngam snow sop ban syong hi ngam jiu atrai ngamar ngakwa ban don bi thek tang ha ka jaka badon mami ke atwa namar ha jaka ba medon mami ngas thu wadu ksui ru umnot ke atra ban kam kenti nga ngadon ha khamat jong me trai ha bang ngadon ha senda jong me ha kiling hok ti jong me o ngas ngau sa trai wat syai nga bakan her ni compare kamat slam ke jeseng ngakwa nang bakan slam namar kat nang slam jeseng ngas ngau ngadang don ha ka jaka ka jong trai para pengibi para mensinggu kodor kat nungut na pedeng jongi ngile cedak syek yang mani ki jongi ban syong banong try nga aingu ba haduk mentaru ho dang long sa ka jeseng pat penuai oh ngasu tenat try don hak ni ka jaka nga aingu imi try ai bakan ngan syong bro sisni hang ne oh sibit bro da mir ngan syong hang ne namar ka di ka jaka ka bau try syong bun reng jongi ki singi pamenta ngimle de ka bukum kata tangla kham slam kendiat nong keren lapek baji mensim la kenyang katu kadi jing utung khamat jong trai haba mensim wo te nong keren kut chok katu te nong yalam ruba pun keten kata kapor ka bau setan uyo ban pen kenyang ya ka do nut ka jongi bat ka do nut ka jongi kalong ka jing utung khamat jong trai kalong ka jing kenyang ka ba iuli ong trai wat yalam ya ka bukum katu bahapa syong haye lada pidang snow tat bat syong hati leng hokti ki jong a ka ba sir khai para bungi bi para mensim kodor kalau nggak besar kai, bahkan orang ngadon hakti jong try, henry mensim ke kenyang, ke bahasa syong aye, belum berkuih ni lembah jong ni ke pohon, fin selek cigi jing syakri, ngangit campaign lek, manong try kan ni ke ski ke jong me, ngan IT puraru, ndai ke weru ke kenta ke jong ah, kan ni ke ski ke dei baro arfu saut lagi kenta ke dei bangan pelut hak ke jing syakri me, kan ni ke ski ke jong me, ke ba me lada pan kenang nangi, bat me lada kerku pun kentang ya ka, lada me hukum yang akroy, ba baro arfu saut kenta, ngan syong hak ke ben yang mani. Try ngalong kre namar kani ga si ke jong ma shimti ke jing im ke jonga ni ne le lang hoble ke jing dua bun ai bo ringi bangin la ban sha ya gini ke jing le ke bangin mikit shau te ulum kan khia kan shen kini ki belang ki khia kini ki ding thang ki bangan ha ban tei keduan ki khia kini ki syarak kini ki lum kini ki mau ki bangan tei ki khia adu kata-kata ki bangan tei keduan para bengi bagi para mensim ki bakodor ngin dua yo ble bun ai bor ni mangin la bantan ni la ka met ka bala that ka bala jerem baro sitayo ngila etroi ngila ekta ngilewan belang ngilewan lagi kam ki jam ngisngau bakani ka si ka bangan chong ja that namar bale ngala that ngala jerem ndai tra pedeng jong ni ka jing that jing jerem ong try ai bor nga try ai bor nga bangan kiu so nu lum uba khaddu jong ni ka sngi le se ha ka bangan wan bread igini ki jing that jing jerem bat ki jing pat donut ki jonga ni ne le lang hau ble ki jing duai try ni ai ngu eme sa si sen pat kenya try leng ba jong ni ka por bat leng ba jong ni ka klimat ni duai ki atry bat nga duai na ka bentak ni ki men sim ki bakodor ki ba ngap ki ba shash kor ki ktin ka jong ma ya ki ba meme keren ki atry kumnu ki di banwan syaka ying ka ba khoi ka ba kentang ka jong ma try mala keren ki mala kersiu thia ki atry ba ba ki wan hame ki wan da ka do nut baro ha ba ki wan hame ki try
rat kiwan ku makendu yo ba ye ki atrai ka kendhe ka mensim bat ka trang ban don sa tang ban me mtip ka dom ka mit ka shai namar bang adon bat lau jong ba ye ki atrai o ngadon bat me ba ye ki atrai leng ba jong ni ka por ngidon leng ba jong ni ka por kan ka sngi baro shi sngi ni ai ka sang ti blai ka jong ma trai kedop yang ngi leng ba jong ni ka sngi o ngi kendu ba ye chi sin chi tayo o kanu ka jing temang bam shim la yo ban ye kendu ha gini ka sngi ka belai bat mentangi yo kendu bat me trawat pelah yang bangin mi no na kan ka sngi ai kan ka sngi kan jorong kan kan nur kan trai ringin ngau tenat bandon hasenda bat me ka jing syakri ka teng ba koi ka jong ma wat khang yang ki atrai bangin don hasenda jong me kan ka sngi ai ba ki jing kenya ki jing ai ngu ki jing leng ba jong ni ka sngi ki long ki bi ubi ki ban ki sai khmat khet ki jing snai ka jong me wat ai ba ki jing kenyang ha ka do nur wat ai ba ki jing pi hun wat ai ba ki jing khonyo ka jong men sim ka jing ngin le ban shong ha ki ki ban ha yang mani trai nri ai bangin long ki bla ai ti lut met bat men sim na ka ban ta ka khubor ka jong me na ta ka jing kenya ya ka ni ka sngi baro ka we ha ka kerteng ka jong jis kris ngi doai amen bat amen tu blem gur khui ngi lamba jong ni ka por lamba jong ni ka khalimat nga ai khu ble phi sa si sen pat lamba jong ni ka por blem nang ai bor phi ba pinang ya lenti barang sa jong ka jing em jong kristan pinang yo igini ki jikai na ka we ka tayo cha ka we ka tayo na ka liang ka jonga nga ai khu ble phi i we pi baro u ble na ka ta ka burom mo jong amen